U ksuid, u thok ïa ngi. Deception, u kwah ban pynbiej, pynbakla. Kaba ar, division, pynpait pynpra, pynïapher ha ka jingïadei jong ngi, ha ïing ha sem, ha ka jingïadei shi ïing shi sem, kpa ka kmie bad ki khun. Bad marjan marpa, shi balang, shi imlang sahlang, divide. Kaba lai pat, diversion, pynbakla ïa ka thong. Ka thong kaba ngi dei ban im kum ka kmie ban sumar ki khun. Ym don shuh ka por, la nap ka jingwad ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Bad kumjuh ruh ïa ka bynta kaba ngi dei ban pyndep kum ki khun Khristan. Lehse ngim shym la ai kata. La pynbakla ïa ka thong. Bad kaba lai pat, kaba saw pat, discouragement. Duh jingkyrmen.